MLA barim ka mawlai constituency uba proses ti saukmi ulakren skem bah mawlai constituency hi kinong shnong ka mawlai kin omtre ban penjob ya ke MLA bat MDC na kawai ke parti la ban kedewang ni bah ke elections MLA arjar arpulai kinong shnong ka mawlai constituency kila ya ke jingkersan ka bapura ya ke parti Voice of the People Party VPP uba proses ti saukmi ulong ba kejinglong jong kinong mawlai kalong ke balada yau MLA kilajit ya kawai ke parti Horkit hordang kin omjit syu na kajuk ke parti kane kalong kumbalamat haki pormenchwa ngala job kumu MLA bat ngalami banyak kun ya ke MDC handrai ki paidbah kim trek banjit janga kumtahi mentaru haba ke MLA kilajit yau VPP tengah tarai menta kin omjit syu yau PRAH handrai kin sajit bet na kawai ke parti ulong ula benrap kumbalalong mentahi ki paidbah ka mawlai constituency ki phai khamat changa namar ki singau thu ba ka mawlai kala he bat ki singau thu ba ki de banyo ka jing mentoi lang naw MLA bat MDC ki paidbah ki kwa banyo jing mentoi lang lada kim kendu yau MLA ki kendu yau MDC kumta ha mawlai hi ngati kena bakin omjit yau MLA bar MDC na kajuk ke parti halor ka jingelap ya ke elections MDC uba proses ulong ba ka jingelap election hi kalong syai bat ngalarai ru banyakun kum ukatong simet bat kane kadai karai jong kinong mawlai nda ka bak deuru ya ki wei ngim kren handrai ka jingekun kum ukatong simet kalong banlong lai lut ka jingmun halor karai uba pathau banyakun kum ukatong simet ulong halor karai jong u ngam kwa ban ong ai handrai ki paidbah kin hap ban sing thu ba ba PT saukmi udai ubriu jong ki paidbah ki bamat jing ha kano ker komru ngadai bet ubriu jong ki paidbah nganom ong ai ki wei handrai ngadai usikri paidbah habaya khun yak MDC elections lada ki paidbah ki kersan bat nganlong MDC ngan thau ya ki an ban yada jaj mriu kumbangi ong ka district council kalong kasti jing yada ngan sim halor ki mat jing yau paidbah lada kadai halor ki trading license ne ban thau an kajing ajimut bat pekup burom ya kirang bak snong ha kitai mawlai bat kiwei nalor kata kan bu ya ketulot MDC tang nang benta banwan ra ya kejing mentoi nak benta kinong mawlai kibawan na kilong ying kibaduna bat kiwei ulong